Khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ba nga dap da ka jingkmen da ka jingsngewnguh ïa U Blei, ba sa shisien phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit phi la angnud ban ïohsngew biang ïa ka khubor na U Trai ha kane ka sngi kaba mynta. Bad ka khubor na U Blei ka dei ka khubor kaba kmen, ka dei ka khubor kaba ai jingkyrmen, ka khubor kabym ju kylla na U Blei, ka khubor ïa kaba ka ai jingtngen, ka ai jingsuk ïa phi. Hooid, ha kane ka sngi ngin ïa peit ïa kane kajuh ka bynta shaphang ka jingïeit, ka lynnong kaba 13, kane ka dkhot kaba 7, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne biang: Ka jingïeit ka shah ïa kiei kiei baroh. Ka jingïeit ka shah ïa kiei kiei baroh. Lada phi la ïeit shisha ïa U Trai, kynmaw ïa kane kawei, ba dei U Trai uba la ïeit shisha ïa phi nyngkong. Bad namar ba u ïeit ïa phi, u shah ïa kiei kiei baroh. Kum U Blei, u shah ïa lade ban shim ïa ka jinglong doh, ban ïeh noh ïa ka bneng, ban ïeh noh ïa kiei kiei kiba u don. U shah ïa ka jingjynjar ha kaba la kha ïa u ha kata ka semrat, ha kata ka shyngoi la pynthiah ïa u. U shah jem ïa kata kiei kiei baroh. U shah ïa ka jingsma utung, u shah ïa ka jingjynjar, u shah ïa ka jingdud, u shah ïa ka jingthngan. Kynmaw ba U Jisu, na ka bynta jong ngi, namar ba u ïeit ïa ngi, u shah ïa kata kiei kiei baroh. Ba kaba khatduh ka long ba u shah ruh wat haduh ka jingïap ha ka diengphna. U shah ïa ka jinglehraiñ, ïa ka jingpynrem. U shah ban shah kren beiñ ha ki briew. U shah namar balei? Namar ba u ïeit. Te dei tang U Trai, namar ba u ïeit, ym tang ba u shu kren, hynrei u da leh. Ym tang ba u shu ong, hynrei u da pynpaw ïa kaei kaba u ong bad ïa kaei kaba u kren. Ba ka jingngeit khlem ka jingleh ka long kaba ïap da shisha, ka jingkren ruh khlem ka jingleh ka long kaba ïap. Te dei tang ka ktien ka jong U Blei ka ong, to ai ba kata ka jingïeit ka jong ngi kan ym long tang ha ka jingkren ne tang ha u thylliej, hynrei to ai ba kan long ha ka jingleh. U Trai jong ngi ym dei tang ba u shu ïeit da ka jingkren ne da ki thylliej, hynrei u da leh ruh ïa kata ban pynpaw ïa kata kaba u kren, ba u ong, nga ïeit shisha ïa phi. Dei tang kynmaw ïa kane kawei, U Jisu u da shah shisha, bad u da ïeit shisha, bad u da leh shisha ban pyllait shisha ïa phi ruh na ka jingpynrem, na ka pop bad na ka jingïap. Dei tang u la wan ban shah ïa kiei kiei baroh. Naduh ba u nang rit u la shah ïa kata ka jingjynjar, u la shah ïa ka jingshah kren beiñ. La khot ïa u Belsebul, la khot ïa u, mo, rangbah jong ki ksuid. La khot ïa u uta u nongkam sniew. La kren beiñ ïa u na ka sngi sha ka sngi, na ka por sha ka por. La isih ïa u, la shah leh beiñ, kum nga ong ïa phi, haduh ka jingïap kein. Namar balei? Ka jingïeit. Te dei tang nga sngew ha kane ka por, lada phi la mad shisha ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi, phi la ïoh pdiang shisha ïa kane ka jingïeit ka jong U Blei, ba la khot ïa phi ym tang ba phi phin ngeit ha U Jisu Khrist. Ka shithi sha u Philippi, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 29 ka ong, ba la ai ha phi ym tang ban ngeit ha U Khrist, hynrei ban shah shitom ruh na ka bynta jong u. Te dei tang haba phi pdiang ïa U Jisu, wat nym khmih lynti ba ki briew jong ka pyrthei kin thap met ïa phi, kin ong, khublei shibun, sngewkmen ïa phi kong, sngewkmen ïa phi bah. Wat nym khmih lynti ba ki briew kin ïaroh ïa phi. Wat nym khmih lynti ba ki briew kin sngewbang ïa phi. Ki briew kin shun ïa phi. Ki briew kin isih ïa phi. Bad kin leh beiñ ïa phi. Te dei hangta ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada phi don ïa ka jingïeit, shah jem kein ïa kita kiei kiei baroh na ka bynta U Trai. Lada kren beiñ ïa phi, sngap, wat ju pynphai ktien. Lada shah leh beiñ ïa phi, sngap, wat ju leh beiñ kylla. Lada la shun ïa phi, ïeit ïa ki. Ba ka ktien jong U Blei ka ong ïa kata, ba la don ba thap ïa phi shiliang, shah sha shiliang ruh. Hynrei ban ïaleh pyrshah kein. Hynrei ka jinghikai ha kane ka sngi ka kwah ban ong ïa phi, lada don napdeng jong phi ruh kiba mut ban thap, wat nym thap kein. Ka dei kata. Lada phi mut ban kren beiñ, wat nym kren beiñ kein. Khamtam ïa ngi kiba la ngeit ha U Jisu Khrist. Khamtam ïa ngi kiba la pdiang ïa U Jisu Khrist. Nga kwah ban ong ïa phi, wat ju leh beiñ ïa kita kiba pdiang ïa U Jisu Khrist. Ki don ha kine ki sngi nga ïohi ba namar U Jisu Khrist, hooid, la dei ban beh ïa ki na shnong. Namar U Jisu Khrist la dei ban beh ïa ki ruh na ïing na sem. Balei ngi beh? Namar ba ki pdiang ïa U Jisu Khrist. Hooid, phi ruh phi la pdiang ïa U Jisu Khrist. Hynrei namar ka dei ka jinglong niam ka jong phi te, kane ka jingsngewbalang ka jong phi, kane ka dei ka jingsngew kaba u Soitan u pynrung ha ka dohnud ka jong phi, kaba phim sngewhun. Lada kata ka khun ka jong phi, lehse ka la pdiang shisha ïa U Jisu, ka la mad ïa ka jingïeit ka jong U Trai, lehse kawei na kita ki daw ka dei ka jingpynbaptis. Lada i khun jong phi la pynbaptis da kaba pynngam, phi ong ka balang jong ngi kam hikai, nga sngew ba phim dei ban dom ïa kata. Nga sngew ba phim dei ban thap lane ban isih lane ban shun. Namar ba i khun jong phi ym dei kaba i leh ïa kaba bakla, i leh katkum ka ktien ka jong U Blei. Peit ïa lade, ïoh phi bakla ïa lade ne? Peit ïa ka nongrim ka ktien ka jong U Blei, ïoh phi duna ïa lade ne? Te dei hangta, wat nym long pyrshah ïa kita kein kiba ïaid katkum ka ktien ka jong U Blei. kmen haba i khun jong phi kylla ka mut. Nga ngeit mynshuwa phi la ïam na ka bynta ine i khun jong phi. U dei u khun shynrang, ïa kaba phi la duwai ha ki pastors, ïa kaba phi la phah kyrpad na ka bynta ka jingkylla. Hynrei une u khun mynta shisha u la kylla. Bad haba u la kylla u la pdiang sha U Trai, bad u pdiang ruh ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Bad haba u la pdiang ïa ka ktien jong U Blei, U Trai u ai ka jingshai na kane ka ktien. Bad u leit ruh sha ka um ka jingpynbaptis. Phi dom ïa une u khun mynta. Phi dom, phi isih, phi shun ïa u. Hynrei ka jingkyrpad na ka liang ka jong nga, wat nym dom seh ïa u. Kmen seh namar ba u la pdiang ïa U Trai. Kmen seh namar ba u la ïeit ïa U Trai. Kmen seh namar ba u la ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Trai. Ba u la pynkohnguh ïa lade ha ka ktien ka jong U Blei. Lada phi peit ïa lade, peit na ka ktien ka jong U Blei, pynshong nongrim na ka ktien ka jong U Blei, ka don ne kam don ha ka ktien jong U Blei ïa kata kaba phi ngeit? Ïoh ba une u khun u dei eh, lada ïoh ba kane ka khun jong phi ruh ka dei eh, peit na ka ktien jong U Blei. Wat nym sngap ïa ka ktien jong ki briew. Pynshong nongrim na ka ktien ka jong U Blei. Te dei mynta nai long than ïa kiba shu ïaid da ka jingsngew jong ki briew lane ban ngeit ha ka jinghikai jong ki briew. Lada phi dei ki kmie ki kpa, peit ïa ka ktien ka jong U Blei, ka don nongrim em kata ka jingleh ka jong phi. Te dei mynta ym dei ban shu shun kulmar, ban shu isih kulmar. Ma phi kum nongïalam niam ruh, lehse da don da kawei pat ka kynhun balang kaba wan ha ka shnong ka jong phi, phi isih ïa kata, hynrei peit ïa lade ïoh phi duna pynban ne. Bad dei mynta ka jingïaleh ka jong ngi, ka ktien jong U Blei ka ong kata ba U Jisu u ong ba ka jingïaleh kan dei na la ïing hi, peit ïoh phi dei ma phi na kita kiba na ïing kiba long pyrshah ïa kita kiba dei ki jong U Khrist. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, wat mut nga la wan ban buh ïa ka jingsuk ha pyrthei, hynrei ka wait. Ïoh dei ma phi na kita kiba rah wait ban dung ïa kita kiba ngeit ïa U Jisu Khrist, ban pynmynsaw ïa ki, ban pynmong ïa ki. Nga kwah ban ong ïa phi, to peit ïa la ka jong ka nongrim, ka dei ne kam dei kata kaba phi leh. Bad dei na bynta jong phi ruh kiba shah pynshitom, te dei nga kwah ban ong phi ïa shah jem ïa kiei kiei baroh. Nga tip ba ine i mei jong phi in sa kylla. Nga tip ba ine i pa jong phi in sa kylla. Nga tip ba kine kiba shun ïa phi kin sa kylla namar ka jingïashah jem ka jong phi ïa kiei kiei baroh. Shah ïa kiei kiei baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga tip ba u Soitan u thmu beit ban pynsniew. Nga tip ba u Soitan u thmu beit ban wanrah ïa kata ka jingïashun, ka jingïamynsaw. Hynrei kata ka jingthmu jong u Soitan baroh kan sa kylla long sha ka jingkyrkhu. Ïa shah jem ïa kiei kiei baroh. Ïa shah ïa kiei kiei baroh, ong ka ktien ka jong U Blei. Te dei ta la phi ïeit ïa U Trai, ïa shah. Shah ïa to ka jingkren beiñ, ym lei lei. Shah ïa to ka jingshah leh beiñ, shah, ym lei lei. Lada ka dei kane ka ïing ka jong phi, na ka shnong ka jong phi, shah. Ha kawei ka sngi ma ki hi kin sa wan sha phi, ma ki hi kin sa wan sha U Trai Jisu. Te dei mynta nai khuslai ïa kaei kaba phi ïaid lyngba. Te dei mynta ka ktien jong U Blei ka kren shai ïa kata. Ba la phi pule na ka shithi kaba 2 Timothi lynnong ba 3 dkhot 12 ka ong kita kiba mon ban im riewblei kin shah shitom, kin shah leh beiñ. Te dei mynta U Jisu u ong ïa kata ba lada phi bud shisha ïa nga phi hap bah ïa ka diengphna. Te dei mynta ban bah ïa ka diengphna kam dei kaba suk. Da bah tang ka diengphna kaba thylli ruh ka khia, ka pang, ka met. Katno tam ba phin shah ïap syndon ha ka diengphna. Kata lei ka dei kaba khia palat, ka dei kaba eh than. Tang ba nga ngeit lada phi la ïeit ïa U Trai kam nym don ka jingban khia, kam nym don kata ka jingpang ruh haba ïeit. Te dei mynta lada phi la ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid, phi la ïoh ïa U Trai, ka jingim jong phi da ki kren beiñ ruh phin ym ïohsngew ïa kata ka jingkren beiñ, da pynshitom beiñ ïa phi ruh phin ym ïohsngew. Namar ka jingïeit shisha ka long ka bor na ka bynta jong phi. Te daw ïa shah ïa kiei kiei baroh. Ba nga ngeit kan sa kylla sha ka jingbha, kan sa kylla sha ka jingkyrkhu. U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un ai bor ïa phi kiba shah leh beiñ na ka bynta ka kyrteng ka jong U Trai, kiba shah kren beiñ na ka bynta ka kyrteng jong U Trai, bad na ka bynta jong phi kiba leh beiñ ruh, nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi. Nga ngeit U Trai un ktah ïa phi, un pynkynduh ïa phi, un pynïaid ïa phi ha ka ktien ka jong u. Ba nga ngeit ym don jingmut hi ruh ban isih ïa kiba pdiang ïa U Jisu Khrist. Hooid, ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ruh ba ngim dei ban sngewpher ïa kata. U Jisu u ong ba kumba ka pyrthei ka shun ïa nga, kan shun ïa phi ruh. Ka dei kata, wat nym khuslai lane wat nym sngewlyngngoh lada ka pyrthei ka shun ïa phi, namar U Jisu u la dep ïathuh lypa, u ong kumba ka pyrthei ka shun ïa nga, kan shun ïa phi ruh. Kynmaw ba ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ha ka por kaba la kem ïa U Jisu, la bishar da u Pilat, na u Pilat u phah biang sha u Herod. Bad kine ki arngut jingshisha kim ju ïadei jingmut, ki isih, ki ïashun iwei iwei. Hynrei namar U Jisu em, ka pynlong ïa ki pynban ban ïa ïeit iwei iwei. La ngi pule kane ka por ngi lah ban shem ruh na ka Gospel Lukas lynnong ba 23 dkhot 12, ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei. Te u Herod bad u Pilat ki la ïalok noh ha kata hi ka sngi, naba mynshuwa ki ju ïashun paralok hi. Ha kata ka sngi ki la ïa ïeit paralok, lane ki la ïa long paralok, ong ka ktien ka jong U Blei. Mynshuwa ki dei kiba shun, hynrei ha kata ka sngi ki la ïa ïeit paralok. Balei? Namar ka dei tang na ka bynta U Jisu. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi, ka pyrthei ka lah ban ïatylli namar ba ka shun ïa phi, ba kin ïatylli ban ïaleh beiñ ïa phi. Ym ju lei lei. Shah shitom kumba shah U Trai. Ym lei lei. Ngin sa ïohi beit ïa ka jingjop ha kawei ka sngi. U Jisu u ong ki la kwah ban pynsangeh ïa u, ki kwah ban pynjarjar noh ïa u, ban silence noh ïa u. Hynrei kim lah, namar ka sngi kaba lai u mihpat te U Jisu. Shaei kin lah ban pynsngap jar ïa ka jingshisha? Shaei ki lah ban pynsngap jar ïa u nongpynim? Shaei ki lah ban pynsngap jar ïa uta uba long u jingim? Ym lah ban pynïap ïa u jingim. Te dei tang kwah ban ong phi, phi la don lypa ka liang jong u nongjop, kynmaw ka jingjop ka la don lypa ka liang ka jong phi. Te dei tang wat nym khuslai ïa kiei kiei baroh ka jingim jong phi. Shah jem ïa kiei kiei baroh, U Trai un kyrkhu ïa phi. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Trai, men ai bor ïa kine ki khun ki jong me kiba shah ïa ki jingjynjar, ïa ka jingeh ka jingim ka jong ki, lada ka dei ha ka shnong ka thaw, lada ka dei ko Trai ha na ka ïing ka jong ki, na ki bahaïing ki basem. Trai, men ai bor ïa kine ki khun ba kin ïa shah jem ïa kiei kiei baroh. Nga tip ba u Soitan u thmu ban tim, u Soitan u thmu ban rah ïa ka jingsniew. Hynrei Trai, ngi tip ba men pynkylla ïa kata ka jingsniew sha ka jingbha, ïa kata ka jingtim sha ka jingkyrkhu. Nga tip te Trai ba men leh ïa kata. Ym don kiei kiei ko Trai kaba ym lah ban me. Trai, men ai bor ïa kine ki khun ba kin long kiba ïaishah ïa kiei kiei baroh ko Trai. Nga ngeit ko Trai men leh ki kam ba ko Trai ha la ka sngi ko Kynrad Trai, ba kine ki khun jong me kin long kiba shah ïa kiei kiei baroh na bynta ka kyrteng ka jong me. Namar me la shah te Trai na ka bynta jong ngi iwei pa iwei baroh. Kata ka jingshah ka jong me kam long ei ei ruh em, ïanujor bad ïa kaei kaba ngi shah na ka bynta jong me, kam long ei ei Trai. Ma nga duwai na bynta kine ruh kiba pynshitom beiñ, A Blei, men ktah ïa ka dohnud ka jong ki. Ba Trai, nga tip ba haba ki ktah ko Trai ïa ki briew ki jong me, haba ki kren ïa ki briew ki jong me, Trai, kan don ka jingktah kylla ïa ki. Ba ma ki kin wan noh sha ka jingkylla ka mut, sha ka jingktah, sha ka jingpynkylla, sha ka jingpynkynduh. Ba kin phai noh la ka lynti bymman ka jong ki ko Trai, sha ka lynti ka jong me, A Blei. Me ïeit palat ïa ki, me mon ïa ki ruh ba kin jot Trai. Me la wan ban ïap ruh na ka bynta jong ki ko Trai. Me la wan ban siewspah na bynta jong ki. Me la wan ban khot ïa ki, me la wan ban jied ïa ki ruh, A Trai, ba kin long ko Trai ki nongbud ki jong me. Nga duwai, nga ngeit ko Trai, mem mon kawei ka mynsiem kan jot noh. Hynrei ba baroh kin wan sha ka jingkylla kaba mut, kin poi sha ka jingkylla mut. Nga tip kan sa poi ka por ba kin poi sha me ko Trai. Nga duwai, nga kyrkhu ïa baroh ha kane ka por, ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist u Nongpynim. Amen. Amen. U Trai un kyrkhu ïa phi. Ïa shah shitom, nga sngew da na pdeng jong phi, phi shah bha mynta, phi shah leh beiñ ha na ïing jong phi. Te la ym lei lei, ïa shah. U Trai un leh ïa ki kam ba shah jem ïa kiei kiei baroh. U Trai un kyrkhu ïa phi. Bad nga ngeit U Trai un nang pynshlei ïa phi, un nang ai bor ïa phi da U Mynsiem Bakhuid jong u keiñ. Ba ka ïing ka sem jong phi ka long suk. Nga duwai na bynta ki kmie ki kpa, na bynta ka shnong ka thaw, ba phi leh beiñ ïa ki briew ki jong U Blei. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi ruh. Ym lei lei, U Trai un sa ktah ïa phi ruh, un sa pynkynduh ïa phi. Nga ngeit U Trai un sa pynim ïa phi. Ngin ïa duwai na bynta jong phi ruh bad ngin ïa kyrshan ïa phi man la ka sngi da ka jingïeit ka jong U Trai. Ba ngin ïa phi ruh phin ïoh lang ïa U Jisu ha kawei ka sngi. U Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïakynduh. Phi lah ban phone ïa kine ki number, phi lah ban wan ruh sha kane ka jaka kaba don hangne, Upper Nongthymmai, Nongkhriam. Ngi don hangne naduh ka sngi ba ar haduh ka sngi Saitjaiñ, da ka taïew. Ngin ïoh ban ïakynduh ban ïakren. Khublei shibun. Amen.